Ni kadeka Batesi TV. Bat pidang pet ya kajing ya keren. Markmat bat kikirtong. Markmat bat uma Moonlight Pariat. Ukurtong uban aireng syagani ke election jagi yang dorbar thawain ke jela arjar arfulai na keseng UDP na Jowai constituency. Kublai shbo ni fi ma Moonlight. Ni piliang sabaya fi shani na mentaka por jung fi bang ini keren halor kekam jang jing yang election jung fi. Pilaju long teng UCM jangga ke JHADC RCN pilaju election ro syaga MLA nref claim job mentaka kenti pilai aireng biang ke kimat ki pafidon bano kami gede ba hagene ga sansnem ki jingjia pempat jujia Jowai ki jia ki jingkular babon ho osnem arjar khatpra now MLA no candidate jangga NPP Adin bola job ki claim urlong naga takadaw nga rai ban yeng biang ban aireng biang hagane kanti mga mga kwa ban kanti ya ga yo ga kot economy jong state number 1 number 2 day ban pungkiu ya constituency hagi bon benta balangi phais ki jingular ki babon ki claim long kam ye takadaw kumalong kamen issue de kum yom siang Jowai kama lawan ra ya scheme ng Ministry of Donors layo sanction gitu por arjar spo 9 March layo sanction gumba kakandai kroduna kila ai laidali installment 6.33 crore gawai ade mala asnai ga first installment the contractor te ban yo pat ga second installment ngam don so ga borang to the imat bakim nang na bakim tre na ban le sim ban le pan ni ga second installment Delhi nung tai bar hade mala summit utilization certificate te tip bagi don gi changes haga jingi dai bar gi to gi story ba man swa ka DPR jongi ga long G+6 ground floor bar 6 story te haden to bla de snai to first installment la yeng te kami kani ga bylaws jong ga muda tegala kelai ke storage G+3 tadien goto gila pengelai ke DPR gila pan approval liman adali kita ngam tipso umno gile ado nang ta ga sakut kumto te claim jo so ke second installment bar ke third installment ban pandep ke project bala trestom ndai ke besuk ban yo ban pass through ga planning department yung state government kino project mi haben yai lang ba sedali haben yai lang ba swan ga state planning jong sarkar mekelia te mde ga besuk inga ban get through nang ta how to por by the grace of God mono la yo ga jingrap like chiliang ga ne ga aga jingile ga baslim slim ba te den ga ta planning department la clear ga state mekelia te Delhi woodwood klemban slim la le ga DPR la le dong long bagi public sector unit ki bagi khot PSU Mandali tigila chna la leg estimate adong hadin ga tai la ai nga ga approval but ka sanction nang tai Rai kani ka jing trish tam jung phi ban ra ai kani ka yo hapo ya musiang kalau along ka ba ka kam ka ba bha rai sungsi pada ba ka klam urlong ba klam poi siru ba kun ya ka pisar ki klam nei shimshu ya ka second but third installment kalau ba sungsi ba nga kermen ba kan la ban urlong hadien habot mo piong bakani ka sarkar NPP ka klem la ban penurlong kita kikam kawairu hajwai kade ke jaka man hakini sansnem baladap lei kalong ka jaka bajobo ha ka do poi bagi bri te nyut apo surok lenti singkien ka yo gahan ka ibo fidon mon ong halor kata kumno la ban won rai kata ka jing khu ye ka jing bread nyut ka jaka ka babiang jing sha manifesto jong 2018 ngala keren lamba YouTube lambagi public meeting alam Ïaid yang asisin ya gane ga waste man wan ra ya compost plan ban sna ban pen kelas bo ya gane ga jabo nang mai gane ga jabo ngin pen kala pisa ka bagi ong from waste to wealth te claim job ban le ta gane ga de ga pon ga bar ma mut ban kren ni pi ma ka de wa la mi ulom hiyo musiang da ga jabo jaban hadu mta dang don te kini bagi nong ilam jongi kim don por ban paj namata jingbit jingbiang jong paj ba
ni kedai main reason manga yeng manile biang ka yo Jowai lan ka sor Jowai ka dei ka jaka ka khap ngia ba man ta sipor le ka ai ka ba phila ban le ban pelai ya kata ka jing deng kali ya ka jing khap ngia pi la don ka plan nga la don ka plan ka ban le na man ta ka tu Jowai constituency man sna yo srok hab bro slenter jong ka wa man tru surround ka ba ker kot iga snong Jowai bro ka wei how ta main road nong in connect you shadow stage pram mile shadow stage yelong ban poi civil hostel shadow stage kayak itu snong da jam tu ber bagan ban ham suk maka janang tu ban lej becha skleriat selar bai te kini ki internal road na po snong in connect so to srok nagawai ka locality so ta srok nagawai locality so ta srok nang ba in east gani congestion na Jowai ba ya mentahi i don tang way main road ban go through Jowai ya Jowai town te paro i kali pro taxi bro kam gi balaj office batray business mi hab ya lamba ba ta srok ta da tang ta we srok kam dei ga basuk gi ban clear gani congestion te da ba shnai ta srok habro aslun ter ga wa mantru ngin connect inagi connection nagi internal road sel ta srok tang ba kan is gani congestion kan pensuk ya ga yat ke yeng ka lek kawan jong paj ba ka sarkar kala persyang roban kenria kini ki institution sigi government office shabar jong ka sor Jowai pis ngogum no halor kata kan yaram kane kam num yarap la dai ga government ga ba perkhat na banta ga jingbit jingbiang jong gi paj ba na gi ban jingbit jingbiang jong gi khon samla jong gi bla don gi jingnang jing start bla don gi decree ba pher kti ka dai ban wan ra gi wei pat ki office pan bo Jowai la ne shabar jong ga Jowai town nang ba kin yo kam yo jam rei ban rat lut na Jowai ban ra shwe ki mut ban penlong ni ke Jowai kum do penlong no naga source se ka nong ndong long hi ane ngim la ba ro nong Jowai la ban pedeng ni ke ni te naga ta ga daw nga yeng ga ni aga ne ga kanti ban yada ban bat ya kini office ki ba ki mut ban rat lut na Jowai man ta hadom ta sorry I don't need to cough. The matag la shift la rai ga Jowai North Division sa sangpung. Kila rai ga ICDS haprasa jong ke ATS jong waing tu. Manta horticulture after election kila ra sa block thalos kain. Labor Department la snag building jan ITI clear chi stang ban shift after election. Nang ta KVK the central scheme of agriculture badon ha Jowai kata la ra la pa sa wa je nang ta sa plan jong diary kabdan ha morlong hala thar bong te ka chaka ga bakloi ba be ba area jong ka te ka ta la sna sa jan KNV ste ha mukhla one after another kin shift na Jowai ki mut ban shift no ban ra no e district headquarter sa ga constituency jong MLA jong ga wa je asnya bahalang dhar te kene ki pai ba e kene kim skau tanat ala ga daw anta pai ba la emi strok da ga wei ke jingmut da ga wei jing perkhat ban yeng ban penjob inga kum candidate QDP knang ba ila ban don kam yo nong mi khmat bala ban bat igini don kam nong mi khmat bala ban pen scam igini don kam nong mi khmat bala ban da ya ga snong ka thau chungi ka sor Jowai ka don ru ya ka Jowai bypass rei kat kum ki report na long ba gani ka surok ka long ba jat ra thai palan ka i ka ba pidon man long halor kata ka bypass la don naman tu hadu ang te halat college yo ni surok ndon nong mi khmat ndon nong ilam ba pet ba sna ba repair yon surok baro i surok po Jowai ndon ba pet non mi bro sansnem unile tang gi saktiman ani gi tok four wheel ro la stop man yai no ni bypass nga don ga plan nga po ga thong jing chop ngan pensna yo ni sok nang ba kan pensuk e ga le ga wan yong pai ba ta ga da man ta gila kila persang ban pen kum nong vai voice tang ba ga black voice gila iron no sok man ta po Jowai tong pi ga ni baro south nem
Spobnai ki klem tre. Mta stang arbnai gila stang ban peni. Kat kum jing ito MLA Jowai begin tre kat kum ga specification yang ga piludi. Yo ta sok. Tang apa pa yo ta sok ka thickness tang ni. Tang ban meromat belum lah. Tang baga specification ngam tharai baga kan don tang si inci. Ban ai go black topping yo sok po Jowai town. Ka specification nga nahai ane ga piludi kam dunai ga 6 inch ka thickness janga black topping te kine ki baro gi ba la thotho bagine ki nongilam jongi de gi businessman ki batre contract ki snar sok abro go state maglia ti watch wai ga jingman toile jong to new sok bagi snam ta tapi pai na national highway mi mtdu ki sna do sok bro silenter penyong yu hado po itu snong dom cermang tang si benai padap la pras brings tu kani ada quality of work bagi sna ba ngla tikna ba kamde kat kum ga specification jong ga pildi le ne ga nai Kamut pikdo baka don ka jing bam sap hagani katanan batrei gini gi surap ro. Kajor ba lum ta phi ada ban sna kat kum ga standard ga specification ng pildi standard road miyong mde ban siang tang dep sule tang ban dep an pan bet ye gi brew por election nam kin yo vote am gi brew man tai la sngau tho au MLA jong yura krem first time la pan phong sut ya sok Jowai hado bi taxi lo gi la ya do Niwtral so riat gi kiu bai na tang pat kut tang ta ngangan ong kum ni arbnai wong bagi taxi la suk man ya Niwtral ro ha ba kiu ro ya Niwtral ro long bai tang mentang anong pi south nem si pobnai kila do gi shop observer kila kan gi drive shop kila jot kitayar la do gi kali la marabat dadong bas news rock ika tapat kumno gin keren yo mentala pen pongsut yo sok bro silenter ge Jowai tong bro south nem spel benai pat kini jing marmot igini kali bedo hamtam gi taxi bapri gin kamai jak po melum malanang tu menoban siu menoban ber tu expenditure makin marmot gi kali jongki kini ge dei jing abi berkatang arbnai ben Ïaid Niwtral Kai fidan ban ong pan halor ka health sector ka kot ka kia health sector go way ka bangidon ka manifesto jongi yurpi kham tam yingi ha jandel sma gidon go way ka civil hostel helong tai ki bapli nong dong betrebela ki tremen step ki baman med ha ga jingstom jongki kim don bisa bonsen gwan mare singi on pan jingirap kat bangila banirap lairap mreba ka bahe jingirap ngimla boro onong song sunong imla ban ai chingirap banga am don ga bor am long ai sumta emle rong long MDC rong long te ha por ba dan pisa nga la rap kan bala ka meni ba sibo le don way nong pang to ki le cha civil hostel yelong pa check auto doctor la examine la tho jing tho anai pa test ha civil hostel don machine iba biang don x-ray ba don CT scan don ti pha ban le sigi private hostel minimum kine gi bre bedok kin pelut minimum arjar ka bai test ya jing pang ibarit imagine lebih hap ban le MRI ha ban le CT scan ha ban le bon gi jing test mo iba kot gi pau khasan jar sujrong nei kin yo bapli de na ga ne bentab jing dei bar health sector ila plan ba langi poyo ga thong jing job langi don ga government yin man ra machine gi babiang na dong gi MRI machine x-ray machine CT scan machine aro gi dong machine badan kam ran kat bat ki doctor gi ba bit babiang bat ki staff ki bala bandon 24 hours rang tu ban test ban check ban ai report free of cost no benta kinong pang
dawai de sinro ngin ai free of cost ndai kum belong menta phiap siu ba dawai menta dawai phim hap siu the doctor after they test you ki to your prescription ki ai tu nong pang yong khele pharmacy non dawai hospital hospital kini dai ki drawback ki ba imla ban cha nga kan ma por bang dang ret le sim dawai hospital hospital dia mula check doctor wong khele te counter don we compounder tu terlihat itu dawai kle itu dawai tu ong ai bilor play bilor ong kheti arsimot sen ai sen chisngi tingila lek pai free of course don pisa don jing siu nei haga ne gchuk mta ngam tip na gai daw bar na lor bag state jongi ga longer self sufficient state jing sa kam hap man simram na ki bang ba pair na world bank la ne asian development bank la ne chaika ne no gi bang jing sa kim hap man simram la de ki la man tap ye ga like chong resources chong Meghalaya is a self-sufficient state. You have a lot of mineral resources. Kan ni galak ban support ia ke state bro kawai. Di mentaga state Meghalaya ka dapram. Kala bankrupt. Kan ni ada ke jingma ka bab ingi mentah. Kawai na kata ka mineral resource ka dai doyong. Ubabun ma sya katan jentias dai. Nrai syai ka lek kata ka pisah pada. Doyong na do 2014. La ban KNGT National Green Tribunal. La ban bam long so banti pathar gini rat hole mining te ka state Meghalaya kala claim na ke NGT halor ke petition jonki Supreme Court bala dang don badang don deu yang hado lai pu arlak metric ton bala adep say ki pan permission ke Supreme Court bakan pelait yau ni deu yang knang ba kin yo ban de ban dispose you kan mi ga revenue. Tambah 2019 ga Honorable Supreme Court yang kasri bakle do jongri India. Kala Ïaid ya ga Coal India Limited kala ag instruction ni ga state government ban hand over yo new deuyong sa ga Coal India Limited knang ba kan yo ban dispose hadin bagala adab dispose kan ai ga revenue sa state government ta kat kum jing tip jonga ka Coal India Limited kala le ga homework la poi sa state government tang ga state government kam imat kam play tang jing khang ro balai kam play jing khang ma uniu de yong la po alak trikton la gi de kan ga revenue kan poi be ka yong exchequer jonga state government kat ba an khangla deuta bakin yolat bande to man met ta gane ga revenue bagi collect na po deuyong na jandels man ga met kinong mi khmat jongi kitrestom hadwe beje hado san beje man step kitrestom na mata jong no kitrestom na mata ilade gane gi shim kat kum gi jingi tho gi breu 95 to 1 lakh per truck 550 truck per night apoy san crore tam simit ala da sibnai kan podo 150 crore per month ka leakage jong ga revenue jong ka state Meghalaya tang ba yoni wala ai lat ka honorable Supreme Court ban dispose ne ma ga ne revenue kan lai be government ai khanglat ki pendep sa ga kam jong ki man met Nagata ka daw tip mano ba collect ito revenue la regalong ba dito maga NGT ka mailat gala khangla ki bandito de debem de yo ne bala deb khlong la deb sale pasha sebar de yota ki mailat ka Supreme Court Honorable Supreme Court la Ïaid ban ni langbaga Coal India Limited de state government lor bagla pan la file petition sa Supreme Court lor Supreme Court la Ïaid kimpat Ïaid e Coal India Limited kimpat hanover tau de yong sa ka Coal India Limited kini de ki jinge pi ngam ba ta ka dawa pi kini de ki jingma ki ba pingi menta ni la ban poi ka jinggerdo ka jinghiran ka jingyap thangan ka recession la ban poi haga state jongi hagi ne isnem ban ha bai dai bat uniu doyong bat ka jing shalantu yu doyong kalau adon ka ni ka jingja yai kong Agnes Karsi yang bat ni perlok bai trailang
pat ki hado baki jan sha shoyap pisngo kumno halor kata ka jingle inquiry kala poi ai kata inquiry ka inquiry ha to tangam tip ado seno ka poi ngaro klem take interest kita te jingsha kini dong khayi de yong bu piro gi kwai ban khayi te kong knes ro to por bu lek klem lek bar security klem lek with authority nei te ngam tip ka ei bajang tu ngam la ban batai tung ini pais pangka yo kam yo jam jong ki khon samla om tanga ka constituency yung pin rei hakathan hi athan Jaintia Hills bar haka jelai brokwe ka ek ba phila ban le lara phi job hak bai de bakani ban kentiu ya ka yo kam yo jam jong ki nong sok snong ka jela ngi aga manifesto jong ka party yong ngi la reflect ye gani ban persang ni gilat kilti kumno ban penyo kam penyo jam ya gi kon samla jong ngi bla don gi decree ba per kti mo te bar kumalong last year ba this spring rani itu RTI dispersing rani uto la apni ga RTI bagi don gi vacancy kumba prajar tam teli gi post apo ga state mekalia te kini ki post ki sa kum to na kai ga daw gi sa na ga daw ga state government kam don por ban advertise kini ki post kam don por ban penmi ki paper knang ba ki kon samla jongi kin yo ban apply ni kam nyagai ga daw ga de ba ga state government gla lo kuma mane ka bankrupt kam don pisa sho ka irong pisa jong state mekalia kala jat la pay nagata ga daw kam don pisa sho te ki claim advertise yo ni post ka bangan si ban nong ban itho ipiang ni last week Chief Minister Badon Bram honorable Chief Minister ng state mekalia jong wan ha joing te hajan jeng jongang tu haj madan jusleng tu uang ba skeu ba penjob yang ya ka party NPP hagani kenti bakan yo bor biang ban sencar ga state ban ngan wan ra san lakteli ki post nag benta gi kon samla kan thei rang te ga bas ngeu si ga ne ga dei mani thoi pi gi ne ga dei kam thok kam skor wan pen be jingi gi nong juai haba tangi gi ne bdan prajar tam gi post bla don hakti umla ban advertise umla ban khot ya gi application gi samla kumno on kular padipi san lakteli neun yo pisaban siu abatang gini prajat lim don pisaban siu hatang magini gi staff la don lapa ha government don pisaban siu da pai kong municipal Jowai bado sido telop discount sel menta khasaw khasan banai don telop tapi poi SSA teacher don telop poi ad hoc teacher sa bekam sa set water cannon sa set tierkas kini dai kam jongki kim don por ban pait na banta ka jing don kam jongki breu jong state mekalia ki bon kam batrai met simet khatwei beje do san beje ya ta daw man sngi ki othia ki thia sngi ba kin yo biang man trai man met te ka ta ka daw ka ne ga dai ka bo ka ne ga kam ka bo ching ya ki paj ba jong state mekalia ngi kum ga UDP la ngi wan ga bor nga ong pi nga la julong CM Arsen nga jubat ige finance sakti ngam chu ai suwei nga tip kumno ban tap ye gani ge like chong resources chong state la dang i wan ga bor knang ban step ban pen bai gani ge rong pisa jong state ban pendap yang ge revenue hang to po bakan dap ban bit ban biang ge state government but in advertising ni ge post in ai kam ai jam ya ki kon samla jong state mekalia kini ga dega ka thong ka bi don khamat bangi kwa la poi ka thong jing chop ngin pen urlong bai kini kam mde mi kren dang ktien abangi kren hang ni ngi kren na dom sen ngi kwa ban sikri na dom sen ba ga ne ga dega sen ka basaw ma ile election mele la lai sen nga sarem ki babon ngi candidate arsen sarem ki la bat score ki mnot suban le nga ba lai dang ile biang sarem biang sa ga basaw ni balenga kwa ban sikri nga i bagas ka state jong i ka don kam i gi briu ki betrei hok na benta jong paj ba na ka ta daw nga yeng ha ga ne ka ti ka basaw
lagi pai ba ki sing don kaminga kin ai la dingi kena bangi pen urlong ya kini jing don kam jongki kendiat ne pai biang sebagai dai ber kini ke mineral resource mu dang shen o dang mana gini kalau don kajing persange kajing shalan yo mau shun se Bangladesh pi don ai ban ong halor kata ngasnge mo da jing persange yo mau shun ba imat ka state government kala Ïaid kut kat kum ki norms ki jongka ba bon hi ba betrei yo mau shun gidai minor things ki challenge ki kila apply ka system tambah don tanggawe ngomat ngam do tiba tangas ngomat don tanggawe ka challenge ba le ga major ni major pila ban saran sebar ga riro ang ni minor pimla ban saran sebari pihak ban selan tang apo state te gini dei jinge ba menta kalong ga advantage to ba yo ban khayi marwai to habai dai pat karep karyang nomor ka jela jungi ka dai ka ba ka bun ka ima karep karyang bat ka dai ka kentiu kalau but lom jong karoi ka par ka i ka ba pidon ban ong ba pila ban kentiu hak bai dai ba kani ka phang ajing dai bat kam reng dai kaman kong dai ban ai subsidy ki ka wei ka bar pat ban penbiang gi device bo na bentai kam rep jongki nalor kata ginirap naga sarkar ban pensna kom gini padifil ki irrigation canal ki ba don kam ki tu gi hali tor jongki kini ki mengi kwa ban hado gi menchin ris na do gi power tiller ki dawai desin ki dawai sbo ki dawai na dong man siat itu gi jingtung jingtep jongki ban light na gini ming bam jongki kniang mo te kini gi dai gi plan jongi bangin le na benta ki nong rep bat ban ndai tangata badi kini ke production jongki gi ngin persang bani rap ki bakin la ban market agur kom ge dai knang bakin yo nong kambun ndai ban chude lokal to de lomsam wa menta usim marwari sim kebu hamtam selong ni marwari sim kebu knyat ban ya ga dor ki te agata ngi don ga plan ban protect ya ka to ka dor jongki mani rap ki knang ba kin mentoi kambun kini dai jing thungu jongi ngadang skun mau mentan habai dai ba ka koi ka khia pi ong ba ka hospital ka civil hospital ka don sha yalong ndai dang shen ka don ka jing play ya ka hospital hapo Jowai kam dai kumta gamangas ngeusi bandong pi kadon chimster badon brom jongi konrad ke sangma ula wan kap yo ribbon jong MCH agato hostel berim badon panalier hajing sha deban kap yo ribbon hangto tangba ulet pleo mau nong rim ban snai gam secretariat agato jaka jonga PWD North Division gilara sangpung agato jaka building berim ulawan bo mau nong rim to ban snai ga secretariat haga jo por u khap yo ribonang to na menta te ga MCH te ye baskel si ban nong ipi ba u khap yo ne ribonang ne nga le lorni ban le page te u talaw ba kat ni hang te MCH na cylinder ka to ga MCH ka don ga panelier playground ka pi ya nong to playground pi page ka to building ga berim de ga batamai hostel berim if you pay to building, all the window panes has gone. Doors, windows, no more. If you wrong po, jingtia rumdan, doctor rumdan, kinas rumdan, divide sin rumdan, kom rumdan, nadong sedong, rumdan AA. Kito idai ki kampen bait election jong ka party NPP lengba uchib minister budan brom jongi. Dia negara tagadau, kene kade nga kan bagi public meeting, ong kene kade ke kampen yap beriu. Sebab mentah lami YouTube, lami phone jang pi, lami next day ke paper, bagi MCH sejual la play. Sebab dan ke baso kon nak kanduli, kan wan lai paper la don hostel, kin lej boy kang te MCH. Sebab ketu beriu, kalau aso kon berat kamla aso bansa kan kai tu kon tu. Hostel ka khang don ye kumno kan jai tu khulung kumno kan jai ke ban jai tu kami
kini de gi kam gi ba shoot thok wan pan bet briung na tang ban yo bot ha por election kata ka daw de ong yo kan rat he kata ga mch Thieb u play station not Jowai kata ba ka don sesau Jowai tang yi rum yu I kata ga mch ta ne de kam syukur kam thok ya kinong song senong yong ga senong Jowai ma Moonlight pi ong gini jing keren menta kalong baik borok ba ka NPP kam sim la le ya ka kamram ka badai ka seng MPP la ni u MLA u badai na ka seng MPP u klem le ka kam ka badai ban syakri u pai ba kum u MLA kadai nrei ka seng UDP pat ka ya trelang hapo sarkar MDA bat ka seng NPP mani keren ba yu MLA jungi ma ngami keren kata coalition government MLA jungi ki junggular ki bapun ma kular harus nem arjar katra ha por election tang kawero klem orlong kawai ka ba orlong malumala ka dai umngot water supply scheme jong ka Jowai kataro spun orlong jubar ka scheme ka bala awan ra na do por jong ma sing mule bam ko ai dwar ble la le ya do scheme na do por jong hado menta ini isnem kam padep to new MLA jongi usim gabuna kagi pipeline la deble na dong sidong apan point na do no umngat ado Jowai la jok connect agini pipeline jonga mentru water supply scheme ngang Jowai ke barim ke reservoir ke jo mde batamai hang tei ha hadam ha amongat mapinjai no something village pilai jang to last year ki simwai gawe ga change ni just be be ka klong ye kendeu ka spenlong damang to tang ban yo ban tan jubori ko nawa amongat se Jowai te kila la ban le kata la play kata do minister nga PHE Sir PHE baru mas yang balang rangkat baru MLA jongi kila play kita ngate treatment plan jong PHE Jowai tang ba and the boy geliur kala wash out kita bro temen gani swa bangalet campaign a phone itu staff belet play tu ngong kumno sa ketu gomat water supply scheme kidang yo nang tu ne myo sun ong le dekam dan jubab ta pelonga dan dan ka wa man tu langi depend ha gomat water supply scheme ila adu lepa ba ka poi teng na ba bom don hab an ap ado na lang tu twei ang ta ki tan ba don ka proper dam ni la kini ki pipe ro apor ki play la burst lu da bon ki jaka tamta ka machine jong ki na mas nga sneu si ka pom la gala sneu ka machine ye nang ta ka daw ba tang ini we benta la le man pendep jubor dari the rest ki jinggular ng baro ki sa akut ban pendep gi musiang ban pendep ga ne waste management to compost plan ban light ga bo jaban bon ki jinggular itu por ban upgrade ga civil hostel ban aika mai jam gi khon samla ban penbai gi institution ban wan ra gi kam gi babon ang ne khnang gi khon gi jong khon samla jong gi kin nang yo kam su kini dei jinggular dang ba ka weiro klem orlong mamun lai pariat khublei sibo nam ta ka por jong pi kan men ba ka jinyele jong pi kan poisa ka thong bat ba phila phindup la ban sakri ho ya ka ri ba ka jai ben rio kublai sibon ba jo mai por jong pi